Ban pau ke Sngi U Blei ke Sngi sai sian pan ha ka bangayo ban peteng beng ban sakri ke Hadien ke Blei bat ban kersan Jingduwai phi ha ke Sngi shabangan puli ke Hadien ke Blei ni sai puli ki kular ke Blei ki ba Blei u kular kumni na kabta jongfi kata galong U Blei wang nganthe ye uslap jong ka jingkyrkhu ha ka jingim jongfi nganthe ye uslap jong ka jingkyrkhu haga jing im jong pi kata ka kular ka jong Blei ka bangini pusan ni ka Sngi te swa bangini pusan ni kata bat ngan sa duai ru na ka bata jong pi ki badon kam kanu ka jing don kam jong ka jing duai bat pi don kanu ka jing don kam jing duai sa tho ya ka jing don kam jong pi ha ki comments ki ba po ngan sa puli bat ngan sa krisan jing duai ya pi ha ka por ka bangayo ya ka por ban duai te swa bangan duai ta jong pi don na pring jong pi don ha pring ki jing ki jing chen jar ha ka jing im jong pi en rai sim ke senjam ban pai show Blei hapdeng ni ke jing chen jar wanam lech ka kiat wanam lech ka drugs wanam lech ka jing auria wanam lech ka perfei henry ke Jaka ka ba day ba phin lech ka takalom lech ki kejat ke jong Jesus pai show Jesus ni ke Sngi it ke jing em ke jong pi show try bu bai ele klabumon pediang yo Jesus Christ ko munong pin U Blei wong nganthe yo lapbah jong ka jingkyrkhu hai ka jing im ka jong pi dan apning jong pi don apning ka jing pang ka jing sitom kadrum kadram ka ying ka sem kadrum kadram ki ai baro pitip na em phim long marway em utrai udon na sinda jong pi ban yarap ban krishan ban plai lut ye pi ne ka jing chen jar jong pi baro bat kitu ka jing ki ba pi mat mentaro U Blei un yarap kumnu ban pen kala ne ka jing shi ka jingkyrkhu na ka jing im ka ba jot ka barem shi ka jing im ka ba kyrkhu na ka jing im ka bomlong ye shi ka jing im ka ba kyrkhu naka yeng ka kenrum kenram chaka jing yeng ka bala kyrkhu kata ka jing thmu ka jing U Blei naka daw U Blei udon bet ka jing thmu ka ba bha ya phi u ye phi u nyu kor ya phi long kodor palat akhamat jong U Blei u shem sngo bha ya phi u pediang ya phi baru kwa ban kedup ye ya phi ban ya lam ya ka jing im jo phi ban te ka jing im jo phi naka liang ka jong phi ka long jan bet chu Jesus Christ nang ni sa kaman phin yu i ki berim kin dulut na ka jing im jong pi ka yeng ka jong pi hakmi ki kin jalong ki batmai ha ka jing im ka jong pi haba pi sno pi pai pi jan so Jesus Christ nang ni shakaman to ni ko por sa bangan duain da jong pi to ni pusan sabat ngai ki kular ki jong U Blei ki ba U Blei kular ko ni wang nganthe ya u lapbah jong ka jingkyrkhu ha ka jing im ka jong pi utrai open cre ban the jingkyrkhu ha ka jing im jong pi baka jing im jong pi ka jing im ka bala kyrkhu nang ni shakaman pitip na em ha baka jingkyrkhu ko jong U Blei ka wan na ka jing im jong pi ka jing tim kan kriya na ka ying ka sem ka jong pi ka jing tim kan kriya na ka jing im jong pi ha baka jingkyrkhu ko jong U Blei ka wan na ka jing im jong pi ka bor jong shaitan ka bor jong ka pop addiction ki ba phera ka jing pang jing kro kan du bor kan kriya na ka jing im jong pi na ka ying ka sem jong pi ha baka wan ka jingkyrkhu ko jong U Blei tong ni pusan bat nga menta ya ki kular ke jong U Blei ki baula kular banthe jingkyrkhu ka jing im jong pi da ka bangi puli na ka kitab Ezekiel ka long ka lai pusau ka dukhat ka arpun riu U Blei ong kumni to ni puli ban nga ngan penhiar ya uslap halai ka ayom kinlong ki laprau ka jingkyrkhu ngan penhiar ya uslap halai ka ayom kinlong ki laprau ka jingkyrkhu ka jingmut hangne ka won ba U Blei wong ngan the jingkyrkhu hapi kum uslap u banwan hap haga jing im jong pi haga ying ka jong pi kum u hap uslap kum ta ken hap ka jingkyrkhu kum u lapbah haga jing im ka jong pi ong utrai tong ini pulis subat nga haga kitab Hosea kalanong ka ba riu ka dukhat ka balai hangne U Blei hi upit itho irade ba ulong ba u ta uslap jong ka jingkyrkhu tong ini puli dekat ka balai ong kum ni ti unwan hangi kum uslap siso pin puli haga kitab sam ka banyo pu ar ka khat ka ban riu hangne U Blei ong un hiar kum uslap sngam U Blei ong ba ulong mo uta uslap jong ka jingkyrkhu uta ulapbah jingkyrkhu unwan hiar hapi kum uslap jong ka jingkyrkhu unwan hapi kum ulapbah jong ka jingkyrkhu utau di U Blei ubalong kum uslap uban wan ban hap ban the jingkyrkhu haga jing im ka jong pi nang ni shakmat kan ong utrai ngini pulis sisu ban nga
haga kitab Deuteronomy kal nong ka ba arhulai ka dekat ka ba san U Blei ong gumni utrai uba U Blei zome un penkala ka jingkyrkhu yame na kata ka jingtim un penkala ka jingkyrkhu yame na kata ka jingtim kabamon haba ka jingkyrkhu ka jong Blei kan wan haga jingim jongpi on wenglot I ka jingtim na ka jingim jongpi na ka yeng ka sem ka jongpi nang ni siya kaman kata ka di ka ka Blei udon panle na kamta jongpi hagari ka sngi wat nang ni siya kaman haga Blei wong ngan the ya ulabha jong ka jingkyrkhu nga ngalong uslap jong ka jingkyrkhu wong U Blei haga bangan wan hapi ngan the api kum uslap jong ka jingkyrkhu ka jingim jongpi haba ka jingkyrkhu kan wan hapi on penkala na ka jingkyrkhu on wengi ka jingtim na ka jingim ka jongpi don na pling jongpi pi sngoy la de baro sikata lahap kum uslap jong ka jing jenjar ka jing im jongpi ki jing ki jing jenjar ki long kum uslap wan hap ka jing im jongpi baro sikata pi dap halade da ki jing penrem sudah sngo kum tu uslap jong ka jing penrem wan hap api baro sikata pi sngo le kum hap uslap jong ka jing sngo marwe ka jing shaino ka jing sngo tumang ka jing jenjar ki jing bankhia ka jing im jongpi baro sikata pi sngo la de ba uta uslap juga jing tim wan ban hap api uslap jong ka jing penjat wa hap ka jing im jong pi pisco kumba tang ka jing du nong sudah ka jing im jong pi uslap juga jing du nong wan ban hap ka jing im jong pi henry u try wong ngan weng ye kata ngan le ike bat mai api u try ngan le ike bat mai api u try ha ka ban nang ni shakmat nadun ka sngi u try ngan the api u lapbah jong ka jingkyrkhu ngan wan happy kum uslap jong ka jingkyrkhu ngan wan hap abi kum uslap jong ka jingkyrkhu ong try ha ka ba on penkala shaka jingkyrkhu na ka ta ka jingtim ong try daw du Blei jong a jong pi u bal don ka jingtmu ban weng ka jingtim na ka jing im jong pi ban weng du jing snew na ka jing im jong pi na ka yeng ka jong pi ban weng du ka jing ban khia ban weng du ka jing sngo susat ka jing im jong pi ban weng no ka jing pang jing kro ban the api u lapbah jong ka jingkyrkhu haga ba ki ke ba thmai ginja nang ne shakmat haga jing im jong pi kum ju ru haga shti baning kong yonis ka long ba lai ka khot ka ba pra kong kum ni sngang la pin pau yo u khon U Blei ba unyo penjat no ye ka jingle jong uta u soitan la pin pau yo u khon U Blei ba unyo penjat no ye ka jingle ka jong u soitan u Jesus Christ wan shika purthai ban ujiet ban kiu halor juga ding pna ban sha ye ka jing penluet ban sha ye ka jing shitom ben halor ka ding pna ban kit ye ki pop ki ram ke jungi ke jing pang ke jing crow ke jungi baro ukit mo halor ka ding pna usha ye ka jing jingam snam ha ka met ka jung halor ka ding pna baro ka daw galong ba uwan shika purthai ya ka ban penjat ye ka jingle ke jung soitan ken kata ka de ka ba crown e ka ba Jesus Christ ulale halor ka ding pna u Jesus Christ pitip ne em kei ka ulale ka long wan ban penjat ye ka jing tray ka jung soitan ka jing im jong pi ba ka yeng ka sem ka jong pi haga ba utrai un wan kum ulap ba ban kyrkhu pi ba ban penjat ye ka jingle ka jung boman haga jing im ka jong pi nang ne shakman ka ba crow e ka ba Jesus Christ ulale ka ta ka long usha ye ka jing luet ka jing place nam lapen pai pen pralut lapen mong pen luet lut ye ka met ka jung baro ka daw ka long bahkan milut ke snam ka jung una ka met ka jung khnang bada ka snam ka jung Jesus Christ on map ye ki pop ka jung on sat ye ki pop ka jung bakar ka jing pen rem ka jung baman kam yo Jaka shu ka jing im jung but on pen ksan ye leng bak snam ka jung Jesus Christ kan ka daw shi ki Hebrew ka ong klem ka jing pen mi snam non ka jing map ngiyo e ka jing map e ka jung Blei Denmark ka jing pen mi ye ka snam ka jung Jesus Christ na ka met ka jung bada ka snam u Jesu habangi pediang yo Jesu ka snam u Jesu kan sat yangi balom don jing pen rem shu yangi khnang ba uta u lapbah jong ka jingkyrkhu unwan ha ka jing im jonga jong pi kan khnang ba lingba ka snam u Jesu on pen jat on pen prano e ka jing tray ka jong soitan
ya ka bor yu soitan ka jingim jonga jongpi kata gade ka ka bo Jesus Christ ulale na kamta jonga jongpi din ka daw Jesus Christ wong ngangalong ka linti ka jingim bat ka jing shisha Jesus Christ wong ngangalong ka linti ka jingim bat ka jing shisha ka umon utrai un pli pi ka lat ka linti ka bat mai nang ni shikman haga ba ki ka bat mai ke ba ba kin wan ka jingim jongpi pisngol la di ba pidon ka Jaka ka bala kut kalat lat nanti su pisngol de pisngol pila sakut henry utrai wong ngan pli mangai ka lenti nam ta jongpi ka lenti juga jingkyrkhu long bala on plino ka jingim jongpi namaru Jesus Christ wong ngangalong ka lenti haga ba ke ba rim kin tu no akmi ke kin jalong ki ba thumai ka jingim jongpi ngangalong ka jingim mong Jesu haga ba un ip ka jingim bom jukot un ip ka jingim ka jui haga jingim jongpi ka yeng ka jongpi Jesu ong ngangalong ka jing shisha haga ba ka bom shisha kan ria na ka jingim jongpi na ka yeng ka jongpi haga ba ka jing shisha ka jingutrai kan yo Jaka nang ni shakmat haga ba haba hi pdiang yo Jesus Christ ko munong penem jongpi haba pi ai Jaka yo Jesus Christ ka jingim jongpi utrai wong ngan the ko bu lapbah jingkyrkhu utrai wong ngangalong mga uta lapbah jingkyrkhu uban hab kumuslap ka jingim jongpi kabamon on pendap ya pi da ka hak ka jo blai kum uslap on sat ya ka pop ka jong pi da ka slam jo kum uslap on pen khoi ya pi na ka jingbom hak baro kum uslap u ham usat lot ya ka jabo baro kum ta uslap jong ka snam u Jesus Christ un sat lot ya ka jing tengit na ka jing im jong pi baro on pendap ya pi da ka hak ka jong blai da ka jingkyrkhu ka jong blai da ki kamba ka jong blai da ki ka jong blai nang ni shokmat kan kata diga kular ka jong blai na ka bada jong pi bo blai wang ngan weng ka jing tim na pi ngan pelong yi pi ba pin long u breu ki bla kyrkhu na maru wang ngan the pi yo lapba jong ka jingkyrkhu nangalong u slap u ban wan hapi ban penhap pi u slap jong ka jingkyrkhu nang ni shokmat kumno pin yo pdiang yu slap jong ka jingkyrkhu u Jesu nga yeng ka jingkhang jong ka dot no na tie ada unu pli ka jingkhang juga dot nuan angan rung po ju an khawai mit lembat mau lembat nga kau mo la di kwa ba slap juga jingkyrkhu udwan ka jing im jong pi ma pi pdiang yo Jesus Christ haga dot no ka jong pi IT no ka jing im ka jong pi so try kalau mot no pendem no ka jing im jong pi so try utrai wang kan weng yo tu slap juga jing tim na jing im jong pi kan weng no ye ko tu slap juga jing na jing im jong pi ubla hap baro skata kan pendap mga do slap juga jingkyrkhu kan the no do slap juga jingkyrkhu haga jing im jong pi nang ni shakman haga bangan pen kelano kan pen thmai no kan thau thmai no ye pi ba ka ying ka jong pi kan wanra ik ba thmai ka jing im jong pi utrai kan pendo pendam no eki bor yung syaitan ka jing tray yung syaitan ka jing im jong pi hagba ke ba rim gendo ka jing im jong pi ka ying ka jong pi hakmi ke ken jalong gi batmai ong utrai udon ka bor pa utrai ulong mu kan uta uslap juga jingkyrkhu un banu wan no ka jing im jong pi nang ni sakma pa pdiang ya o shim ka senjam ban kalabang ban phai no so blai bu bai bai la de IT no ka jing im jong pi so try shakri bai o blai sange no ka jing im ka bia khle perthai ka ba ya kersum perthai ka ba pensrim perthai sange no ka tu baro ka tu ka penlong pi ba pi pli ka jing khang ka jing trai yung soitan bakan wan ka jing im jong pi pitip ne mu soitan kumno ukwa ban wan ka jing im jong pi kawi ka atiar yung soitan kalong kumni upen kwa brai de ki khmat upen sarong ya ka jing im upen wan ka jing kwa brai jong ka do naga daw ko Bible kong ba ka jing kwa brai jogi khmat ka jing kwa brai joga do ka jing sarong thala jong ka jing im kam dei no blai ka dei no soitan kan ladangi ai Jaka ka jing kwa brai jogi khmat jing kwa brai joga do ni pen hon ni ka jing kwa brai joga do ni im sarong hani ka purthai kata ka jing khang ka bu soitan unyo ban rung ban trei kam joga jing penjat ban wara ya lapbah joga jing tim ka jing im jong pi henry la de pi klaumot pi pai jo Jesus Christ pediang yo Jesus Christ kumunong penim try ong nan penkela shaka jingkyrkhu na kata jingtim ong try baro skata pi mat ka jingtim ka jing ka jing jinjar try ong nan penkela
shika jingkyrkhu namar ngangalong uslap juga jingkyrkhu uban one hub haga jing im jongpi ong utrai ublen kyrkhu i film ni ka kular ka jugu blai ni ka sngi ni ka pon ngan duai na ka bata jongpi ki mat jing e ki bapang ki bistom ki bajenjar ki bapang phila ban bu ka khti ka jongpi ka jaka ka ba phisitong ngan duai u blai un le ki kamba ka jing im jongpi ni ka sngi ba u labba juga jing pen khia u labba juga jingkyrkhu un wan na phi ni ka sngi daga kerteng ka jisu ngan duai ni ka por ko panga wana khamat jomeleng ba u jispres Banangit scam go try habangi khot kerpat ya ka kerteng ki jisu meme yo sngo ya jingduai ka jungi bat habangi pan ya kanu daga kerteng ki jisu on ai hangi bat ka jingduai jung ba hak kala sibun ong ka ktin ka jome ka jingduai jo ka jingai on pen khia ya ki ba pang laula le pop henry u blei un map bat un penyeng pat ya u ong ka ktin ka jome ngaduai na ka banta I wei ka ba snap ia ka ktin ka jome ni ka por ngaduai a blei ba menang pensle iki menang pen bor iki menang pen thmai bor ka men sim joki menang thau thmai ka jim joki menang penwan dur ka jim joki ko try menang shnadur no ka jim joki nang ne shakmat a blei ngaduai da ka kertengu jisu ba utau lapba jong ka jingkyrkhu un tuit no kumni un wan hap no kumni ka jing im joki kanini ka sngi ka ba lapba jong ka jingkyrkhu un wan no ka jing im ka jongki ko try ha ka ba on weng no ka jing tim ne ka jing im joki on weng no ka jing dok ne ka jing im joki on weng no ka jing jenjar ne ka jing ban khia ne ka jing sok sat ne ka jing im on weng no ka jing pang jing crow ka jing kerdu ne ka jing im joki ha ka ba on pendap no ka jing kyrkhu ka jong on pendap no ka jing ba ka jong me ko try ha ka jing im ka jongki ko try jisu blai ba kita ki ba pangkin yok ya no an ka sngi ka kerteng ki jisu kita ki ba jenjar on pelat no ki ne ka jing jenjar ka jongki kita ka jing ki ba kimat on penkelano ka jing kyrkhu ka jong blai ba ki berim kin let no kin kenria no ne ka jing joki hakmi ki kin jalong ki ba thmai nang ne shakman ka jing ka jongki ko try jisu blai a blame weng no ka jing tim ne ki ko try ne ka kertengu jisu long bla weng no ka jing tim baro ne ka jing joki ne ka yeng joki ba try jisu blai ka jing kyrkhu ka ba mela kyrkhu Abraham kan tuit no ka jing joki leng ba Jesus Christ nang ne shakmat ko try jisu blai ngech scam me ong ko try a blai ba men kyrkhu ki ba on weng no ka jing tim ne ki ko try jisu blai ko pa melong uslap a blai me ong me pini tho ile de ba melong uslap jung ka jingkyrkhu uban wan hap uban wan haki ko try hagni ka sngi ko try jisu blai ko try menang pensat bor ya I wei nang pen climate simiki nang pen roy jinga iki nang yalami ka gm juki ko try penlong iki bakin ailut ik gm juki shamekin pendam lut ik man ka juki ka man ka jobe kin shukri bha ya me de ka donun ka jongki nang ne shakmat ko try jisu blai ka no ka jing te jing khom jo boman ka bor jing pang ka bor jing blin basniu ka bor jing dum ka te ka khom juki ya ki try da ka kertengu jisu na penjot na penprang pen kot kot ik kanjri boman baro ne ka jing im ka jongki ko try penlait lu ik ne ka sngi ko try pen kia krani ki met men sim jing mot jing perkat nang pen sle ki pendap jing sok jing kemen pendap jing ai ki ko try pendap ki ka jing start blay ka jome pendap ki ka bor ka jom men sim ko try jisu blay pendap ki do men sim jome ko try jisu blay ka jing im ka jongki ko try jisu blay thau thmai ka donut thau thmai ka jing mot jing perkat ka jing long ka jing im jongki ko try jisu blay dona preng jongki ki ba pang ba shitom ro ablay ka no jing pang ba sno aka met ka jongki da ka kerteng ju Jesus Christ nga be nga shop at mak ini ka jingpang ni ka met ka pat joki long bala wenglot ini ka jingpang jing crow ni ka met ka joki ko try daga jingam snamu Jesus nga kren ni ka jingpen kia kan toy ka jingpen kia ka met ka joki ka jingmat joki ka men sim joki ki long bala pen kia no kumni nadu khali adu ka jat ko try na kren ka jingkia ka rendang ka jongki ka jingkia hagar ko sentur ka jongki ka jingkia hau thule ka jingkia hagir ka dog bniat ka jongki ka jingkia hau sinus jongki ka jingkia hagar ka skor ka jongki ka khamat ka jongki ka jingkia hagar khli ka jingkia ka terpeng hau rendang hau butlong mu jongki ka jingkia ka singkai ka jingkia hagar kpo jongki ka kren ka jingkia klong snam hau toro jongki hagi khlai ka jongki ka kren ka jingkia ka snam ka jongki ka kren ka jingkia haki tit ke jaw ke shing kren ke jingkia ka
pelakon ke jongki ki bynta ke support jongki nga keren ke jingkia ki lebong ki kosiu ki mat sola ke jongki ki kotmet ke jongki baro topin long bala penkia de ke bor ke jing snamu jisu de ke kerteng bat de ke snamu jisu ke play lu ke jing penkia kan wan kumni haga met ke jongpi long pi bala penkia haga de ke sngi de ke kerteng bat de ke snam ke jong jisu kes try men ker khui ki men le ki kamba ni ke sngi ko try jisu blai try don happening ke mat jing e ka ying ke semru men try men tei ke ying ke jongki men thau thmai kurim ki khoni ken men ki parai persa kurim ke de khot ju ke ying ke sem ko try jisu blai pen poi ke shika jingkalau mat pen pai ke shika man ko chumi kta e ki ko try ai bo men sim ko un rong ka dot ju ki ban pen kendui ki ban thau thmai ban pen bai ban pen pai ke shika man ko jome ko try men sei no ikin ka perthai men pelat no ikin ka jing sate sa kom ne ki kenjri bomman ka men sim ko ba dikian nga be ka kerteng ul jisu ka men sim di drugs nga be ka kerteng ul jisu ka men sim ko ba sukor ki ka ba pen aurea ka ba pen claim ka bentuk pen top pen sukor ka ba pen dom bitar ka ba pen sniu jinglong baro ka men sim man nga be ka kerteng ki jisu pes ba Nazareth long bala pelat no ikin ka jinglong ka ba sniu ka jinglong ba bomman ko try jisu ba thau thmai ka donon ka jing im ka jongki ko try kreni ka snamu jisu kan tap ki te ka ying ka jongki wala mi ka jinglong ka we ka jing sngo tho jingmat ka ying ka sem ka jongki pen bhai ka jing dei try men ker khui ki wenga me ka jing duk ka jing kerdu ka jing sniu ka ying ka sem try men ker khui ka yo ka kot kamai ka ji ka trei ka kta ka jing puli ka jing im ka jongki ka kam ka jongki ka ba ki persang ban le ka no kam try nge kren ka jing kerkhu kan wan go try kerkhu ke ba sedang ke jing sedang ki kam ke jam men kerkhu kan sei so kerkhu ki bom don kam don jam ai kam ai jam ki kerkhu ka jing yo jongki kentiu ka yo ka jongki nang ni shakmat ablai ka jing yo ka red ra no ablai bakin yo ka jing yo ka bun kan don ka jing yo nong ha ka kamai ka jongki kan don ka jing yo nong ha ka di ka thiet ka jongki ko try ji ablai try kerkhu ablai ke ba mut ban snaying shna sem ru kerkhu bakin la ban tai ke ba sa ying wai men kerkhu ki bakin don ka jong ka jaka ka ying ka sem ko try ki ba don ha pdeng ki jing kerdu men penia shemlut ka jing don kam ka jongki baro ablai kerkhu ka pisa ka baki don men multiply ka jing don jongki pendap ka bank account ju ka pisa ko try penman bahai ka jing kakam juki penman bahai ka jing tray penman bahai ka jing puli penman bahai ka ek bakile nang ne shakmat ko try ji kentiu ki kiliak baro ablai pen roy penman bahai pen ruspa pen khlan ki met men sim nang ne shakmat pen roy jingai ki ko try ji sablai krishan ki ki benta baro ai jing start ai jingai ki ko try sumari ki ko sneu ko try ji sablai ko pa kerkhu ki badon ka jinga dei try samla ko try ji sablai kerkhu ka jinga dei ka jongki ko pen kre ka jinga tho song kre men kerkhu ko pen kre ka jing khawai birthday men kerkhu ka birthday ka jita ko try ai ki ka snem ka bala kerkhu ka jing em ka bala kerkhu ko khia kran nang ne shakmat ko try ji sablai kerkhu ki ba pen kre ban kha khlung ken khasuk ki khlung ka jongki kerkhu ka kmi ban khlung ki ba pen kre try ji sablai ban kha men ken khlan kum ka kmi bat ikhlung rukum ju ablai on khasuk kerkhu ye ki khna ret kerkhu ki khlung kerkhu ki samla kerkhu ki long kmi ki long khpa kerkhu ki reutuben kerkhu ye baro lang hani ka sngi kerkhu ka kam ga ki train ka sngi kerkhu ablai ka jaka ga ki don go tran ji ablai abe ka jingdor kat ka chumi kan long ki yadai ki ka jingma ji men saw na ka basni hani ka sngi ko try ki badon hapding ka jingma ji men saw ka jingja buro men yadai ka ta ki badon hapding ka jingle ki court ablai try ka case ka jongki men ai ki ka jing job men ai ka jing start hagi ki lawyer ko try ji ablai ko pa pen job pa me ka try ka case ka jongki ko try kerkhu ki ba pen kre bandi ka jaka puta ki la bandi ka dor ka ba biang go try ki ba mut ban thiet ki jaka puta ro yalla me ki ba kin yo ban thiet ki jaka ka ba dei biang ki ba mut ban le ka nu ka jing sedang ka kam ka business ka jongki men kerkhu men pediai men ai jing start men pen roi pen man bhai ka ba ki le ko try ji stop le ko pa try nga dwai ka kam ba ka jome ko try way pu way ki ba pang kan sar kin yo khia da ka kerteng go jisu ki ba pang shini bp ken long khia da ka kerteng go jisu ki ba pang try ka jingpang ki ba haru kom ken long khia ablai ki mau ki ben ka met ka chuki ken omno utu tumor ablai try ben ka met ka chuki un omno ablai tu sis ben ka met ka chuki un omno un jano ka ka plakon ka ba shitom ka long bla pen khia no ka ka jing tha jo ka met ka jing shit met ka jing tha sengkai ka jing crow ka met ka chuki long bla wengno da ka kertengu jisu long bla pen khia ki ko try ki ba thia sa jing thia long bla pen khia kin yeng kin yai ki khot met jong ki kin stang ban tre kam yang lang ni shakmat kin la ban khi ban yeng ban yai ablai try jisu ablai
kerkhui ke badon kam ko trai Jesus blai ye ka kam sibon ko trai kerkhui ke riu kan thai ke basa khon na blai ai kam ai jam ke kerkhui ke rangba ke bom don kam don jam ai kam ai jam ke ko trai kentiu ye ka jing em juki ra penman bha pen sei so ke nang ni sakman to ka jingkyrkhu ko bhatam ko jong Jesus Christ ka thoit no ka jing em jong pi nang ni sakman da ka kerteng ko Jesus Christ bana Nazareth ngai ti no I wei pui ti blai ka jome ni ka ski ha ka kerteng ko Jesus ngadwai amen amen to blin kerkhui phi ni ka ski what ki khuslai ke don ko jong pi what khuslai what do jingkramen what shep ti utrai ong along mga kain utaw slap jung ka jingkyrkhu ngan one the slap jingkyrkhu ha ka jing em jong pi and wengi ka jing tim ne ka jing em jong pi and kyrkhu yu pi ong utrai nagaliang ka jong pi it bhai ka jing em ka jong pi show jisu bu bai yelde pen sngo bhai U Blei nang ni sakmat pi ni I ka berim ka snew ka jingpang ka jingkerdo kan riak na pi long ubriu ka briu ki kyrkhu nang ni sakmat blin kyrkhu yu pi nam ta ka buram ka jong Blei amen